Kapang pedeng jong kate ka jing kendu kalong ka kenthe kamlu jong ka perthe kaban sedang nadu ka khandai tarik hadu ka khatwai tarik how umber paris kat ba hakhat atrik ka bedai ka skikut pat kan long ka katedral paris lai mukra ka jing penlong ya kate ka dor barba ka bar pulai ka baju penlong sisien ha ka lais nam kandai ka jing kendu lang ka ban sa jing kan mau ya ka senjuk ki kenthe ka thalik namar ki yo artat bandake ya ka jing dap san bos nam ka jing sikri ka jong ka council of catholic women of india hakari hi borok wei ong ikong dilis rum nong presiden jong ka senjung kat kum ka ji thu de ikong mpr ring do kandan du ka ji tai halo ka phang ka kan thei kum kanong da nong ri bat kanong pteng ka jingim ka kan thei kum kanong wara jingkala bat ru halo ka phang ka kan thei kum kanong kan ti yo ki amlang salang haba bendrap lang ikong meris telas im convener jong ka ccwi conference il ong ba kalong ka jingkmen ka bakrau baki lai tili ka disis kata shillong nong stoin bat jowa disis kin yo on pelong ya ka te ka dorba jong ki kan thei ha ga ni ka jala ikong en khonglam iwe na git khot barim tam jong ka ccwi shillong lai thu ba ka te ka dorba jong ki kan thei na kaleng kari india kalong ban pin i yak jetli ka we ka balang wat la ki de ne jeb ri bo per ha ki te ki si kin don bon ki program kan thop na do ki jing ai jing hikai jing aplu jing mod ka jing jet hinong ki kam bathamai ka jing panlai ki sinjat kan mau badru ka jing sim ya ka rai kum jule man la ki dor barba ki te ki noi lamba hakamat e ki lakhot lawer ya baro ki long kume bat ki samla kan thei bala palat e kharfas nem bonwan chak te ka dawar ba ka ban pan ha perda khar atre ha ka dal parish ya tani ka tangba Astang na do nem siya jar kuntai spa ang repusau anak pur but ini kesenjuk ikan thai katrik kalau semua but ini kesenba na do nem siya jar kuntai spa ang kundai ini kesenba kalau jepun nangai di conference si sen langsung dan ini kita dendong banyo ban host ya kini conference minta ke Hai Shalom, assignment under parish, kabangan do kendai tarik ubenai Oktober, ado katwai tarik Oktober arhajar katsau, batan berikut ya haka kat tarik, haka tidwal parish,